Ka Sacred Heart Church Nonglwai kaba hap hapoh ka Parish Rangblang ka la ïoh ban plie paidbah ïa ka podium kaba la shna ban bha ha madan jong kata ka ïingmane, kaba khlem lah ban pynkmen ïa ki riewngeit hadien ba la ïoh ïa ka podium ba kin pyndonkam ha ki program jong ka balang. Ïa kane ka podium la shna lyngba ka jingsynñiang pisa na u Bah Gabriel Wahlang ba dei u MLA ka Nongstoiñ lyngba ka CMF Fund kaba la kot sha ka 10 lak tyngka. Hynrei nalor katei ka podium, ka balang ka la pynlut lang ruh ha kaban tei ïa ka ïing skul hapoh ka khrum jong katei ka podium. La ïathuh ba katkum ka jingtei, ka 10 lak kaba la ïoh kam shym la dap satia ban shna ban bha ïa katei ka podium kaba don lang bad ki kamra pule ki khynnah skul jong ka Saint Mary's RCLP School Nonglwai, kaba la don haduh saw kamra. Hynrei la lah ban pynurlong da ka jingïasnoh kti lang u Father Kenny Pakma bad ka jingsynñiang na ki paid riewngeit. Ïa u mawsahnam jong katei ka podium bad ki kamra skul la wan ban plie paidbah da u Bah Gabriel Wahlang ha ryngkat ka jingïadon lang u Father John Zosiama, SDB, Provincial, u Reverend Edmund Lakra, Parish Priest ka Rangblang, u Bah E Lyngdoh, BDO ka Nongstoiñ C&RD Block, ki riewngeit, ki khynnah skul bad kiba shah khot sngewbha. Baroh un kyrkhu ïa phi bad un pdiang ïa ka jingangnud bad ka jingthmu jong phi. To U Trai un pyndap ïa phi da ka jingsalia ha u ba phin lah ban leh kiei kiei baroh ha ka kyrteng jong u. To U Trai un peit, un khmih ïa ka jingtrei jong phi da ka jingsbun bad un ri un da ïa ka jingim jong phi. Nga 10 lak, ka dei ka skim kaba rit. Nga la sngew ïa lade ka dei kaba rit bha, kam dei kaba heh ka 10 lak. Hynrei ka dei ka jingïatreilang ka jong phi hapoh ka shnong. Ka jingïatreilang ka jong phi hapoh ka shnong, ka jingthmu ka jong phi ban pynurlong ïa kane ka podium, kat kane ngi lah ban ïoh. Lada kumta bun ki jaka la dei ai ki skim. Ym dei tang hangne. Hynrei teng teng sa kylli na u BDO u tip kham bha ban ai ka report ong ka la ka ïaryngkat bad ka don bad ka ap pisa. Teng teng la sngewthuh. Dei ne ym dei? Te hynrei hangne ngi ïa kata. Bad ka jingai ka jong nga ïa kane kam dei tang na bynta ka shnong hynrei ka dei na bynta ka burom ka jong U Blei. Haba ngi ai kano kano ki kam sha ka balang, ngi sngew ba ngi ïoh ka jingkyrkhu kaba ngi ïoh na lyndet ka jingkyrkhu. Bad kane ka dei ka jingsngewnguh jong nga ruh ïa kane ka shnong. Phi la ïai don bad nga ki election, la kat kaba ngi ïaleh ki election phi ïai don ryngkat bad nga. Ngi ïa ïam ruh ryngkat ha por ba ngi ïarem, ngi ïa kmen ruh ryngkat ha por ba ngi jop. Te ka dei ka jingsngewnguh markylliang ïa kane ka shnong. Ba nga sngew ma lade ba haba ngi ïaid ha kane ka jingim ka jong ngi, lada ngim don kata ka mynsiem ka jingïasngewnguh markylliang, kane ka pyrthei ka jong ngi kan shu jah ei. Kan sa dei tang ka pyrthei kaba ngin ïakren tang ïa ki jingduna jong no jong no, ngin shu ïakren tang ïa ki jingbakla jong no, ka jingïabishni ka jong no. Hynrei ngi klet pat kumno ban kyntiew ïa kane ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. Ngi klet noh ïa kita ki bynta. Ngi peit ïa kiwei ki bynta. Ka pynlong sa ïa ngi ba ngin leit bieit sha ka jingim ka jong ngi. Ban pynshong nongrim ïa lade ngim nang shuh. Hynrei ngi shu ngeit ïa kaei ka jingkren u Mister A, u Mister B, khlem pynshong nongrim dei hangta ba kane ka jaitbynriew jong ngi kat nang mih ki sngi ngi sa ong ngi la nang duk, ngi la nang duk. Kane ka dei ka wanrah ïa ka jingeh, ym dei tang ïa ngi, ym dei. Wat ha ka jinglong briew man briew, ka kamai kajih jong ngi ruh ka hiar arsut. Namar balei? Ngi la klet ïa ka jingïasngew markylliang, ngi klet ïa ka jingïaburom baroh briew. Katei ka ïing mane hangtei, man ka sngi Blei ngi leit, ngi duwai ïa U Blei. Hynrei da la mih na tei pat ngi klet ïa kaei kaba ngi la dep duwai. Te haba ka la long kumta, te kine ki hep ki barit ki jong ngi, ngi dei ki kmie ki kpa ba sa nang ïaid noh na kane ka sla pyrthei. Lada ngi pyni, lada ka nuksa jong ngi ba la heh, ngim pyni ïa kine ki barit kaei kaba jia. Nga shu peit ha nongkyndong bad ma ngi ruh shuwa ba ngi dang rit, ki don ki ïing ki sem kiba ki kmie ki kpa ki shait ïa timsih. Phi peit u khun ruh u timsih ruh ka. Dei dei. U khun ruh ka wan beit, ka wan beit. Dei. Mano ba ïalam? Mano ba ïalam? Ba hato kumno ngin ong ba ngin kyntiew ïa kata ka jaitbynriew ba ïeit ka jong ngi? Lada ma ngi kiba la tip ruh ngi leh kum bym tip. Lada ngi pyrkhat, lada ngi kren shaphang ka development, nga dei u block development officer. Lada ngi kren shaphang ka development, Kaei kaba wan ha ka jingpyrkhat jong ngi. Nga tharai bunsien lada ngi ong development, ngi pyrkhat ïa ki surok, ngi pyrkhat ïa ki building, ngi pyrkhat ïa ki project bapher bapher, ka dei ne em? Hynrei kaba kongsan eh ba ngi klet man ka por ka dei ka development jong ngi ki jaitbynriew. Ka jingkiew jong ngi ki jaitbynriew. Kaei kaba pynïapher ïa ngi bad ki mrad? Ka dei ka jingnang jingstad, ka dei ne em? Ka dei ka bor pyrkhat, ne ka dei ka jabieng? Bad lyngba ka jingstad science la lap ba ka jabieng, ka jingheh jingsan jong ka jabieng ka sdang naduh ka por ba dang pun ïa i khyllung hapoh ka kpoh jong ka kmie. Bad kumta ter ter 90% hapoh 3, 4 snem haba ki khynnah ki dang heh dang san. Te ka dei ka por kaba kongsan haduh katta katta ba ngi hap ban sumar naduh ka por, naduh ka por ba ki longkmie ki dang pun. Ngi hap ai ka jingbam kiba tei met. Da ki peit khamtam ïa ki skul, ki kmie ki kpa ki shait ai da kiei, da ki chips, ka dei ne em? Chips da u shaw da u ei, kito kim dei ki jingbam kiba tei ïa ka met. Pat khamtam eh, kim dei ki jingbam kiba tei ïa ka jabieng. Te lada ngi kwah ïa ka development, lada ngi kwah ba ka jaitbynriew jong ngi kan kiew lashai lashisngi, ngi hap ban kit khamtam ha ka por ba ki dang khynnah, ha ka por ba ki dang rit dang khynnah. Ngi dei ban ai ki jingbam kiba tei ïa ka met, ki jingbam kiba tei ïa ka jabieng, bad ngi dei ban pynshlur ïa ki ban sa ban khmih bad. Tip mo, ba khoit kiba ïeng hangne, la ka 10 lak kaba ngi ïoh na ka sorkar, ngin ym lah ban buh ïa kane ka building. Ta lei lei ruh em. Ka dei ka jingtrei shitom jong ki. Bad khamtam eh, ngi sngewnguh ïa u engineer ba na ka shnong hi, bad ïa u mistri na kane ka shnong hi, to ngin ai jingthapwi ba kyrpang na ka bynta jong ki. Ki la design ïa kine, bad ka jingsngewnguh ba khraw khamtam ïa Bah Duat Kwis, bad ïa ka team baroh kawei kaba la pynurlong ïa kane ka jaka. Na ka bynta Bah Duat Kwis bad baroh khoit ki rangbah bad ki longkmie longkpa ba ïatrei shitom, to ngin ai ka jingthapwi ba heh na ka bynta jong ki. Ngan ym pynjrong ïa kane ka jingkren jong nga, ngan ym don hadien bad ngi ong kumba ngi la ïatrei, ba palat 20 snem nga la ïadon lang bad phi ha ki kam babun, ngi la ong naduh kato ka por. Te lada ïap shuwa ma nga ruh ngi ong to lei suk, la ïap phi hadien ruh lei suk, tang ba ngi dang ïatrei na ka bynta ka bha ka miat jong kane ka shnong Longwyah, khamtam eh na ka bynta ki khun jong ngi, ngi la pynmih ka classroom shane sharum shane ruh khnang ban suk. Bad nga kyrmen da ka jingdon ki, mo, ki nongmihkhmat jong ngi hangne, ngi nang donkam shibun eh, khamtam eh ngi kwah ban pynïoh ïa ka painkhana. Namar ym dei shuh kum ka 20 snem shuwa ngi pyndonkam ïa kane ka khlaw, mynta kam shah shuh ïa ngi, te ngi dang donkam ka painkhana ïa kane ka jaka kaba ngi la dep thied ruh, kata hangtai ka source, water source hangtai, ngi kwah hi ban pynpoi ïa ka um haduh kane ka jaka, ba to ai ba ki khun ki ksiew jong ngi ki nang ïoh jingmyntoi na ka mynsiem jong ngi, bad ma ki ruh hadien habud ki nang ïai trei shitom ban nang pynkiew shuh shuh ïa kane ka shnong ïa jong ngi. Khublei shibun.